Yero try viewers menta ngan kuran fi syapang kawai ka ketin ka jingstad naga kitab EKKLESIASTIS kalnong ka bashipho katkat ka bashipho kong kumni lada unar uluin bat amdan bashut ya ka syrti ti udai bansai khambun kabor hynrei ka jingstad ka myntoi ban ïalam. Kong no lada unar uluin bat amdan bashut ya ka syrti ti udai bansai khambun ya kabor hynrei ka jingstad ka myntoi ban ïalam. Pi ka jingstad ang ni ka keren syapang ka jingstad ban shut ya tu unar mo let's say pila ban ong udai lengkar mo lengkar ni unar las da piti ya ka kandau piti ya kandau na kitu gi bati ya kandau na kiti kanu ka jingti mo lada shoot bai tu penap bai tu mo penap bai tu lengka da poin pelong poin tat bai tu lengka khamsuk banti no phi mo utu lengka udan nang tuna teru ru balang udan wei balang nep kum tu mo ru wei balang peliak tu lada shoot ba lada yu nati khamdap kumju ya khatari ma lada khatari kamnap hab ban penmi bor tapi uni nong thok jong ka kitab EKKLESIASTIS ka kitab jong jingstad nu thok kadan ka jingmut habangi penan kam ni kani ka bakan jaman sim ru pat philap ru tang dan le sin pedang jong pi ki berduai no fi kilet syaka jing duai ki penlut daki kentan rai kam sei so no fi kaluin ka to ka jing duai no fi kamlet ka parias ni ka parias tai duai si pangkal apoi si kampoi si kaman sa kapoin pim su thu ba kam connect ba ble no tele si imat kadai ka ba pikam shoot ba eu syrti mo pikam shoot ba ka jing bom shoot no fi ka jing bom shoot kadai let's say pim IT lot show ble no kemudian kata ka fokus on ang fi pi abangi wan man syakri ublay ha jing syakri blay ba finyo jing kerku ba pinum shim kai ka por pinum penut kai ka por no ba pin panan kam kandet ya por dan tang pi duai aba pi fokus on ang fi mam ong bam de ban duai jalan kadai ban duai jalan ru kadai mo hynrei ha kata ka jing duai jalan ka no pi accomplish na pi poi syaju ti syaju ti syaju duai syab duai mo poi snu kam sngom ba kiu syam kadau kadai ba pikam shoot ya syrti pikam shoot yu tu nar ka luin nganong di ban shoot yu tu nar nganong let's see ha jing in pim pim focus let's see pi long kum tu sembai wadan hausia no kuslai ka kuslai ka perthai kuslai ka kam ka jamlet par duai ru kuslai ka kan mau ka kadau ka long film focus no film penlut ya ka bor ban IT show ble ari na kata daw ba pimio ki jing duai pi duai le sidan ki bosang di kentar ji ki namar balai film IT lut mat man sim mau ji sukres le si por puli kot baru film concentrate puli kot ba film no ka jing mot kaya chawai le si pi ki ipor jaka ba pin puli kot ba pi pet ki penbun ka ba pi tap ono pi tap da ka pi si pilapet YouTube pi pet iki joke sai pi kan mau gitu pi pet iki news ngam dem pet news ndai pi pet baro ka ba pi tap ono kadon ka penlun ya ka jing dai jong pi ulai pi pet ba kum no pi tap lada pi at ya ka tari ono pi ka tari ka bala penan kam ban at jing at ban at piat ban la pilet at ya katari ngan ong pilet at kai ka karpet pilet at kai ki da ka tu ju katari ngan ong sken pilet at saya pan ngan ong da ka tu ka ju katari ngan Hato kandang nyap mo kalun pi na mar blai pin fokus bet tang hakawai kan ti katap kadang ka jing mut pin fokus ka tin jong blai pi penut bor sipang pila aku slai oh dah syakri blay ngan apa perkhat syakri yang kasam kaduna ka pisa ka perkhat ku slai hun
kuslai ka tengah kuslai ki ai bat katari jong pi kham nap orang pi pen mi bor bat kampoi senu hynrei ha jing shakuri blei ngano pi di ban fokus ban long tang hau blei ba ngano ja kat baja ngan wat choi ki hima ki benang bat ya ka hak jong u ki ai baro alang taman kelat choi ki ai kani ka jing bam shut tari ki dan ki briu la seven e baki ong jack of all trade master of none banang lut ban le ai pha le ai unang lut hynrei concentrate ha ka wei ai ka bo blei la ai ngala ban pen i pi lada pilet yang haki tu gilum tha lada pi yang halum tha no pi katulum tha la se ka tu ka fi pet apo television mo pi apo kadan ko han na loru tha bat pinda yang manong uprau tu tha pila ban ngam sepo namar belai anda pila yang tu ka wait jong pila concentrate ba haju pi kadang ka bor ab concentrate kalong fokus upat tu tha hynrei ba pin lat la da pi thia ang tu how tu tha pi spread lat ngong pi unum pat tu tha namar balai ya ka wait jong fi ini kata ka bor jong fi la concentrate abaro kislak jat baro khoi kamat de kumju hakaji ing ba mesim kanir kamut ba la da pi penlut bor ya ka jing em jong pi ban shakri blai bat pi le siki wei met pet ngam ong mo bangim bam ngim di ngi ban tre smart dre pim IT lut ti shu blai pi shakri blai da ka ba shaturu la si kam shaturu enjoy shatu le shakri blai ru shibet le shat lang ba perthai shat lang ki jingrai perthai le lang ki ai perthai pi penlu nyel di ong pi wan chama do blai pat la si pi kwa wan pen sngau bhai ki parlak pa ang pen bas bhai yang sem compromise ong not ban yang ha jing shisha ong kam nep ong fi ba ha ba pilet jo bleu mi sngau jing duai jong pi shatu no ong pi shatu no pim fokus ong pi long tu beri bolong determine banga bleu la ai kan bangan le betang kan ko ngan fokus ngan pendan buram ni bleu man le betang kan bang shoot man la kasing penenglen man la kasing penenglen nuksa nga syuang pi ba kembali nga smooth tu kan la do blei nga la ai ban hikai kan tin jong blei hoi wala kindan kiwi sap ru rei bangan excel mo ba ngan kiu ha jinglong si bo blei unyo ban pakatakan kan pau di kam ki ai ka bangale tau blei ngahap long dedicate tang ha ka wake up ka banta ngam ong bangam train ngam issue pat barang dai ka por ngam ba bangam tre ban mau ban dan kam gi jing dan kam hayeng ban pendap ngam ong ya ta bom dei ban le tan rei eki bom myntoi ngam penlut por ngam penlut por shu ban pet kai ki video YouTube mencuang ada was smart lawan pet cricket smart pet football smart ban pet cricket kam tam cricket rei nga realize katu ya kapor ngam dei ban pet TV ngam ni rei ngapet de ada yang ada pet kat tu kapor ka khati nga de jangan penlut pon to penlut ban pulian atau Bible puli di kat ke badai kumno pangan kadang pen sharpen ban shoot kita ki skill jong among ngasngap iki jingelap jong ki wei ngadam ban duai ngapen por bat ngalap bang nang shoot yang di bat kat manang mi isngi manang smooth thu ban hikai ki wei ru ki yo ya ka principle ki yo ikini ki jing kerku nang shoot namar balai kapor kalingkat apostol Paul ban shoot ya ka syrti ngan ong pi dan kamban siu spa ya kapor apostol Paul ong siu spa ya kapor no siu spa ya kapor ngimla ban penut kai no lini ngilet yang kai bi parlok stu ngilet kai sai ki bang pen mentoi ngan ong pi hang ni ngamut ba pim dei menlet kai ba mau bat ka family members hynrei pi pen serwa la da pi su penlut bor man la kapor tang ban let kai tang ban ya enjoy tang ban ai pim sungguh tu ya ka bo blei namar pi la bu ingi wangin long kata unar ban lei nam ta hi mau blei ban long ki ba
myntoi nam ta hima jong ble di pihak sungau thu ni ba de yang ta ba pi duai ta ba ka jing duai jong pi ka duai kendet ru buat fokus bilang fokus pila klep not ki ai jong ko perthai tan yok bantu yok ban tap pi ta ka rem ka jing duai ka rem ba da pi duai bun kan taru kata ka jing duai bun kan ta kala pendap si bun kam pila ban yok ban duai si bun ki beri te para mangat kendet ben riu no kendet ben riu shoot no ya ka syrti jong nar fokus no tangak ki ben ai ban pendan buram yu play bat pis tu ban yok jing mentoi no ban yok jing ban yok jing kerku no sedang ban lada pis tu ki parlak jong fi ki dan ki ba mentoi ban pen mentoi pi ki pen sarwa ka shu ya tu kana gozep ki pen lu ni pi no pi ot ya ka tari jong pi sha pi tari ka ka bam dai pi sutu ki kot ki ba pi puli ki dan ki kot ki ba mentoi pi ki ba pen du ira jinglong men sien pi let's say dan pi ki ba smart puli novel smart man puli novel pi sutu ka khati ki tho ki ba mdai kat kum khatin jong blai ngom ong ni ki barang puli literature english literature tu ki ha puli hi ban tho lu reng ong pat ka ba pendan bo am shai blai ai shwa ka jakai blai wat shui shai ki ma benan ba ha so pim ngong pim do nang ni ngong pin sa i pinang nap pat shibun ki kamba pin le nam tau blai nam ta ka buram jong trai yero israi